Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Ministry of Finance ka Sarkar pedeng hagas ngibaar jong ka arterik ubenai naiwing arajar arpuway. Kala penbena ban penhiar ya ka dor jong ka penyang petrol da santingka, ba ya ka dor jong ka penyang diesel da shiphotingka, kum ka jingrakhe ya ka lenyam Diwali hagari India baro ka way. Kat kum ka jing penbena jong ka Ministry of Finance kani ka jing hiar dor jong ka petrol ba ka diesel ha baro ka way kari kan traikam nado ka sautarik ubenai naiwing arajar arpuway. Ka Ministry of Finance kalab tharu ki sarkar jilna baki deban penhiar ya ka value added tax ka baot na ka penyang petrol ba na ka diesel khanang bakan punduna ya ka jingkit bakya jong ki paj ba nong song snong.